Ka khubor ka bom sngeu tenat nagbenta ginong India ki baju sngeu tenat ban page ya kajing akun WWE ba menta ngimyo show ban page ya kajing akun WWE ha TV nadu menai April jong snem arah jar ar peusan namar kajing te jong ka Sony Sport bat ka WWE kalakut mentau snem arah jar ar peusan nadu menai April Komban syupen kan mau kasih sport kabari ka try jong ka 10 sport haki snem baladeb kalayo ya ka hok ban pen I ya ka WWE ha India nadu usnam arah jar ar hadu usnam arah jar ar peusan bat baro ki program jong ka WWE ila ban page ha ka channel 10 sport kum ka NXT Raw SmackDown ki bawan man laga teyo bat ki jinga kun special kum ka Royal Rumble TLC Money in the Bank WrestleMania bat ki way ki bawan season sisnam bat nadu usnam arah jar khan reu ka 10 sport kala pen kala sya ka Sony 10 hadin baga Sony Sport kala thiet ya ni channel hagador ka balai spa $100 million naga si sport bat nadu usnam arah jar khan reu hadu arah jar $100 ngiyo ban page ya ka WWE aga channel jong ka Sony Sport kabawan ka Sony 10 bat dei haga shitarik jong menai April arah jar $100 ka Netflix kalayo ya ka hok ban pen I ya ka WWE ha India hadu kumbai shipheusnam hagador ka basan billion bat nadu menai April mentau snem arah jar ar peusan ladangi kwa ban page live yaki program jong ka WWE ngiha ban page ha ka Netflix Henry nak benta ki riu ik football gi basngeu tenat ban page ya ka jingel kai Champion League ha TV kim don kam ban khuslai namar ka Sony Sport Network kadang peteng ban pen I ya ka jingel kai Champion League hadu snem arah jar ar peu pra